Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Banyalap ya kipat ba halor ki an ki bala banyadai ki kenthei na ka jingsha le ben la kalong ha ki yeng jongki ne ki jakatrei bat ki wedi ki kom thambor ki kenthei ha ka khan nyau tarik mataw banai kala lengkon 8000 khat khandai ka jing seng kenthei jong ka khasi jantia Presbyterian Assembly kala pelong de ka jelang pajba ban kren halor kani ke benta ya kani ke jelang la pelong ha ka jaka penyang kali ke badan hamok har Shillong ha ka balai don lang ru ke chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women ikong Thailand phanbo bat yakni ke jelang la penyan da ke president jong ka snat Women Socio Economic Development jong ka KGP Assembly ikong RKD Budan hakani ke jelang la yo jingkran kerpang ru na kireu sempang bakan thop ikong Samanda and Panwar na ka lam jingshai ibala kren halor ka phang ka baong ka jingle ben ye ki kinthai bat na ikong Yolang War ibalong ka research officer jong ka snat social welfare ibala kren halor ka phang ka jingkhai men ye ki kinthai Haswa ban sedang ikini ke jelang lasdang ru da kejing duai ya ke balai alam da ikong Lingdo balapan kot ru da kejing duai na usenia administrative secretary jong ke KGP Assembly Reverend NS Power Kajing sam jungi ngipet ba ni nakaliang jungi ngilek barabor si kiram basnong si kisenggan thai lani kiseng samla ban ya trailang baki kanang ba kan bha ka imlang sa alang rebun sin ngilap ba kasnong hi kamju kam accept iladang ngilek ya kran balong pania trailang rai dan dei tang IBR isnong rai bun naki kisnong hasalong kidong hasalong ni trailang baik bangin ya link bangin ya trai ringkat ya kita ki problems jong kasnong la ne kadong jong kasol para kawai rai bun sin ni pai ki kenthai balai nimdan ki ka kano ka security kisong hayeng ke health check-up kimdan bamdan por bahabban pekhon bamdan por bahabban shatja hayeng bamdan por banlet health check-up hendrai kita stam gi kenthai breu jayu hayeng dan ba tre dan ba shat dan bakti no tingi tentu ye ki kenthai breu bakin pechwa ya ka met ka phat la jong bakan biang khenang bangin dup yo yarap pada sahayem kini ki domestic violence ki ja balai ki domestic violence long ka jing sha sho jam ki lok hiye balai ki ja de na hakiat na de no drugs teng ni lap ba khun ukwa pisa bani thi drugs ladai kimi lane pa ai ki sedang at sho ru ngilalak ru ku kita ki cases ndai kai bangila ban le tang ka jing ya trailang bangila ban khang ye kita ki aka kajing khayi be'an la kadi ya udrox ni kadi ya kajing khayi beriu kum ya kasiar ka rupa pat kisai ong ki kontraban material to ngakwa bangin ya sengap kendiat ke kamut ayu trafficking bat hakanu ka rupam kadon kajing khayi ya ki beriu kajing khayi drox bat kajing khayi beriu ka hap hapwa kum ka trafficking kum balayo ong kajing ya di yetiet yuki beriu bat kajing shalan yuki beriu na kawai ke jaka jong ka jalla shakawai ke jaka lani na kawai keri shakawai keri kumna Nepal she India na Bangladesh she India na marka India kadai ka center ban khayi yuki ni ki beriu na kini kiri ki bamarjam ya kata kajing khayi sesisian ngan ong ni khot ka trafficking human trafficking kajing khayi be'an nim ju yo semua bandon ke jing ye di ye thiet ye ki thun ki thi chungi hawai hari India bayar bakrau kitu bapli ki baduk ki basuk ki bakha shibun ki thun ka ban ke jing duk ki dap da ki ram ki sha man ka puar ni yo semua ni yo ihe ki kot kubor la ki di ye ki khun jong ki lani ki don ru ki badi namar ha ki wei ki jat ban riu ke jing bom ye ki khun kan thei ki di ye ki bat kini ki basha di barbor ki poi sha ki lat ki lenti ki babun jai bat ki babun ki de ki lat ki lenti ki bayalam sha ki jing sniu kumba new ku khandai persen ka kum ke UNO DC United Nation on Drugs and Crimes loong ba new ku khandai na ka sispa ki basha khayi ki ngat hakikam khayi met
dah ke jing penbor om dah kamon subah hendri dah ke jing penbor bat kini kinong thiet beriu kinong khayi beriu ki sek semuk tenat bahala dah ki yo ki samla lut ki khat ar khat laisnem hakanu kadur ki khayi ki thiet yo kini ka wei dah ke jing kidnap lani dah ke jing rabor ka baar dah ke jing penbiet ki kun samla jongi piyo ki kot kubor don ki kun samla khasi penar jongi ru garu kumju na kajala jongi ki basya penbiet kum ki kmi ki pa ngi di bandon ke jingkit kli na ka benta ka ye kasen ngayu i ba kan ni ke jing ye poi kha poi man khana ko kolong si benta ka bawan ra bhai ke jing ye pat ye pra ye ki long ye ng sam namar ha badang khana kan ta empat la ban empat suntu i ki jing ha ka jing in mar kata ni poi bakla no yalam bakla no la kalong ngia ki kenthei ni ki senrang hani bat menta hakani ka juk ba menta wat ka sarkar ru kala sim ikila kinti ki ba khamlong ting ngam tip na preng jong ki khna senrang kat nu ki tip e kani ba menta lada usenrang ye samla bat ka kenthei ka ba ko khat prasnen wat lada na yeng na sem ki sup ki san ki kelas gilani ki big pag ba yeng na sem ki aila ti kata kila ban sakem but what utau sendrang lada le ye poi kha bat kata ka khna ka badang khat apo khat prasnem ula ban sakem namar bale ba sisien ba ka kami ka khna kenthei laga jaba ka armet ka lechiki hospital lami ka lechiki ni ki jaka ajing sumar kitu ki doktor habaki tip ni kani ki ha ban tip saka ai nama lada ki tip maki du ki sya bu ha ka jing ti kani ngakwa si sabang menta kasi mayo kan digala ka jing don jong ki babun ki samla samhoy hang ni ba phinya Sinkhya halor kani bat kumjuru ye kilong kumi bakin seneng kin kraw ye lagi jong kikur bakin nung tur rumah bat bakin me poi kha rumah namar lera kile ta kala ban bu jing om tang ye ki ta ki armut ndai ke bu jing tu ye ka yeng ka sen bat kumjuru ye ka imlang ka salang ni kum ki pa ni hablong kiba shalak kiba sta mo giong hakaktian kasi ka kemi ka basta ka tei la ka yia ti ka syong hakakemi ka kumno bakan tei ka yia ka sem bakan hikai la ki jong ki khon ki tina du dang rit ka jing nang jing start hangi kamut ye ban ong ban yu ye kita ki dikri ndai ka jing start hakar kom perkhat perdan ha maka kemi kan nang ban hikai ki khon no ban buram ye ki kini nuban burom ni pa ye ki bahaye ye ki nyakha ki mikha namar kani ngai i kalau nangja na kapor sekapor bat bun ki khna samla menta kitip yanun khot maina yanun khot mai kha yanu bun bala sia khot anti uncle tinga so ba kadai ke ka benta ka ba kong san ba ni dan kam man song thu yala ka nong rim la jong kumba khamtam kungi ke jat bendri jungi ke bagi simjat nak kami mo kalong ke ka ba kalong ke bagi deiban so mot promat ha ka ba ki long shwa man shwa jungi lapen khamti ya kan ni ka ikhtiar ka ba kordor hadu kata amar kata ni dan kam ban pendan kam ya ka ha ka rukom ka ba pen ka ba ya baik ya renti om bangin pendan kam bakla ya ka amar kata ngakan tu kan paham ni pi kilong ni baro ba phinya sim khia halo kan ni ke klang ba kalong yeng long sem jong ni kan long ka yeng ka basuk ka basan ka batip ya ka akor ka burom